Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Na kapati CTV ni priang subhai pi baro syakimat kimat jongane gejan mit sngi thok ding ka arpu Tarik Naiwieng arajar arpusan. Kimat na Jylla. Ki pai nong shong snong jong ka snong dai stong. Kila penpau ka jing sngo bitar namar ka jing tmu jong ka company Messrs Shri Cement Plant ban snaya ka karkhana dobilat ha khara sing lom pershin kabadon ha senda jong ka khali rep kaba jong ki nong shong snong kila yami pai ba sya ka public hearing ban persya ya kani bat kila penremru ya wa he snong bala ai ya ka no objection certificate claim ka jing menjur ki pai ba. Menteri Sarkar Bupet ya katnat Secretariat Administration Department uba sustanes sotun ulalek banjurip ya kayeng kepak Sarkar Meghalaya kadang syudap thiet ha Bangalore na kabenta ban penkelas ya ka Meghalaya House kenang ban pensuk ya ki nong Meghalaya ki balik don kam syakani kanong ba. Uba sotun ulalek jurip ru ya kajaka kepak Sarkar katmu ban thiet ha Mumbai na kabenta ban shna ya ka Meghalaya House namar ba ka Meghalaya House kabadon menta kala kapnya sepapala. MLA jongga BJP na pentor umkra constituency uba Alexander L. Heck. Ula padak jing to show menteri rangba ke Jylla Goa Dr. Pramod Pandurak Sawant ban penpau ya jing persya halor jing tmu ban penlong ya ka Tales of Kama Sutra bat ka men Christmas ha ke Jylla kat kum bala pensapriang ha ki social media ya ka program. Ka Sarkar jong Jylla Goa kalakang ya gani mardor bat hukum ya ki pulit ban pekngor ba onom sya ban pelong ya gani ka program. Ka Joint Action Committee Muster Roll Workers Union kala IT dak jing tho show menteri rangba ka Jylla u Konrad ke sangma ba un khot ya kren ya ki nong yalam la kumno shuwa ka shipau tarik no pra arjar arsan ban ya theriatai halor ka jing dawa jong ki nong train Muster Roll. General Secretary ke Joint Action Committee uba bumper lendem ula ong balada menteri rangba khot yakren shwa ka tarik balabu ki nong tray Muster Roll kin penlong da ka jingya khi ba klempot sngi hakmat ka secretariat ka East Khasi Hills East Jaintia Hills but West Jaintia Hills ki day ki lightly ki district ki ba syak ta bah ka jing don jong ki brio ki ba imlang bat uknyang jingpang HIV. Ya gani la pentip da ka project director jong ka Meghalaya AIDS Control Society ka Dr. K. Lucia Yaubor hakaba kalaya turu ba ka Meghalaya AIDS Control Society kan sarake ya ka World AIDS Day halor ka phang Overcoming Disruption, Transforming the AIDS Response. Haga shitarik unopra arjar arpsan ha State Convention Center daga jingmu ban penelong ya Jylla Meghalaya ka balait no nyang HIV hapo usnem arjar laipo. Ka Office u Block Development Officer Maukurwat CNRD Block kala penlong ya ka Block Level Disaster Mock Drill ha pelau jong ka Office Trekam kum shimenta ban penkre lada wan ka jingknyu jumai. Kibalai shimenta hagani ka mock drill kilong nadok ki office haduk ki tanat trekam repair ki nong tray ki pulit bakuntop ru ya ka tanat fire and emergency services na ka tanat ka kot ka khia bat ki samla puli jong ka ngap Sings Aim College Maukurwat. Kinong yalam jong New Trap Integrated Territorial Organization Shillong City. Kila late ban yakundu yau Chief Executive Officer jong Shillong Municipal Board ban panjing bersyai halor ke jing sya be kinong de so kinong de sya bat kinong de khutia mutia ki basyukit hakamet ban kamai jakpo hakandai lat. U Presiden ke seng uba ban pentengen lang seimli ula ong baga seng kan salek yakundu ban panjing bersyai ru na kitanat trekam repair halor kani ke jing sya be jong kinong di jing di ki bempenwit yakayat ke yang jong ki pai ba hakandai lat. Wai rong ba khasi ba judi muja ha khandai lat daga ba syura hakti ula jau mat bat yam rang ba hadien ba ki nong tray ke Shillong Municipal Board kila belut ya ki nong di kutia mutia ha khandai lat wat ya ki ba syura ha ki syang bat ki ba syukit ha gamet.
Uni orang ba ulah kerpat ya bor sensyar ke Jylla bahkan ailat ban kamai jakpok kenang bon yolat ban besai ke yeng ke sembat ban penang perstat ya ki khon ki khti. President jangka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association uba Mosklander Marngar ula ong bagi try karkhana ki badan hapok kshatri jangka Giant Hills Cement Manufacturer Association kila kalaktin dak bakentai mardor bakim shimla menjur ban siu ya kador kit mar ka bakendai tengka kat kumbalabu dak sarkar Jylla. Halor gani ke MC Toda kan selum lang ya ki parad khot ban perkhat sani bat shim ya karai halor. Ka Meghalaya Fruit Wine Makers Association kala pelong ya ka Meghalaya Wine Economy Summit 2025 banya theria tai bat ki officer na katanat excise katanat rep karyang bat ki wei de ki tanat tereka sarkar Jylla khanang ban gentiu ya ka jingpen mi wine ha kani ke Jylla Meghalaya. Kani gelempung kalong ban ya keren kumno ban tau ya ki policy ki ba kambiang ki ba la ban penyok nong ya ki nong shna wine ha kani ke Jylla. Ka Maulang Wir Sports Club kala play perda ya gelempung ya lek kai football kabala tip kum ke Rowell Lindo Memorial Football Tournament 2025-2026. Uba Renington Lindo Tongkar MLA jong ke mau kerwat constituency ulalong kum ukongsan. Ka kenhun Tremon ngobha FXB India Suraksha kan yalam ya ki kenhun beper ban ya Trailang Hari Bhoi District ban penduk jaj ya ka shongkha khna hapok ka 100-day intensive action plan bala kershan borba da ka sarkar India. Kane gede ru ka thong jong ka Bal Viva Mukt Bharat ban trei borba na ka benta ban pensnguthu pajba ha ki school ki college ki jaka mane blai bat ki shnong ki thau ban ya trei rengkat ban penduk jat ya ka jingi shongkha khna mentang ini phai syakimat Khubor na Kylleng kari Wei booth level officer balayap na ka jingpang uklong snam la keno bakadei na kadaw ka jingkhia sheba palat ka kam na ka jingpelong ya ka special intensive revision ka barang ya shkhmat ha Murshidabad district Jylla West Bengal. Yauni BLO balakhlat no la itu kerteng kum Zakir Hussain nong hikai jongkawai ka school sarkar. Menteri Rangbaduk Kari Narendra Modi ula penslur ya ki thei lek kai jong kari India haba ai jingkren sha ki thei lek kai cricket jong kari India ha ying sa jong ha lok Kalyan Mark ki ba la job dangshen ya ka nam la do ha kalempung lek kai T20 World Cup winning blind women's cricket. Ka Economic Offences Wing jongga Jammu and Kashmir Crime Branch Kashmir kalayatu bakala IT ya ka charge sheet hakmat ka kashari jong Special Judge Anti-Corruption Anantnag Persha ya Mushtaq Ahmad Bhat ukhun jong Ali Muhammad Bhat bad ya Muhammad Yusuf Dar halor kajing don kti ha ka bamsap thiet jaka. Unang yalam jong Trinamool Congress Gram Panchayat bat ki perlog jong kila mensaw jur hadien bakila sya senret kuli hasurok hagathain sakpui para Kolkata markhab bat ka Howrah District jong Jylla West Bengal. Kayeng darbar tauan jong Jylla Assam kala menjuri ka Assam Prohibition of Polygamy Bill 2025 ka ain ka bakhanglat ban rikurim bongut bad hagajuk kopor Menteri Rangba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sharma ula pentikna balada ka BJP kan yok bat biang ya ula kam sencar haga samoy ka bansawan kan sa penteri kampura ya ka Uniform Civil Code haga Jylla Assam. Ka sarkar West Bengal kala penkenriak kami ki khat saungut ki officer pulit IPS ki babat ya ka kerdan District Superintendent of Police. Kani ke jing penkenriak kam kalong hadin ke jing ujor jong ki nong yalam ka BJP sya Chief Election Commissioner Gyanesh Kumar bantuklar halor ke jing kenok bagi pulit IPS ki long kum ki nong trei jong ka sarkar balayalam da ka Trinamool Congress.
Ki pulit ka Basaguda Police Station rengkat bat ki pulit CRPF. Kila punjulor ya ki sautali ki matai nam jong ka seng lekna Mawis belashna po ka klau berben jong ka Bijapur District. Ka Kashari jong ka CBI ha Ghaziabad kalarai penrem dakaba hukum ban set patok saus nem ganti ya way officer ka Khadi and Village Industries Commission ban dan kuna sanpo hajar tengka. Nalor kata, ka Kashari kalarai penrem ru dakba hukum ban set patok laisnem ya way brio bat dan kuna shipho hajar tengka halor ke jingdon kti hakakam bamsam. Mentang ni phai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. U Kasim Khan, u khun jong Menteri Rang Ba'du Barim Gari Pakistan, u Imran Khan, u la dawa ya ke sorkar bahkan penbenapat ba bau kpa jong u udang im. Hadien baka Khubor hamsaya bala penmi da ke wei kalat patai Khubor nakari Afghanistan. Kala penbena bau Imran Khan ula yap hapo along ha adiala Jylla. Unang sensyar bahakli do kari Iran u Ali Khamenei. Ula kentai mardor ya ki Khubor hamsaya ki balami dangshen baka Tehran kalapha kerwo syakari United States lengba Saudi Arabia. Katup jong kimat ya keren yesuk bala terwada kari United States halor ke Ukraine kila ban long ki nongrim na kabenta ki jing yate soskular ki bansawan laong Presiden ke Russia Vladimir Putin. U Putin ula benrap syusyu bayakani ke jing tmu ya keren yesuk kaba la terwada ke United States la pentip ru syaka sorkar Russia. Ka Foreign Ministry jong kari Iran kala penrem jur ya ka sorkar Australia halor ke jing keno ba ka Islamic Revolution Guards Corps kadai ka kenhun lekno jong sipai. Ka jing yap brio na ka jing plu ding basyirkai ha ka yeng mala ha Hong Kong nadu ka siteng sengi jong ka sengi balang. Kala kenjok menta syaka kendai pesawat la pentip ukerwo na ka fire department. U Menteri Rang Ba'du Jonggari Bulgaria, u Rosan Zalaiskov, u lapan benah ne, baka kenhun Menteri kan saweng no ya ka mang tengka jong usnem arajar arpun riu hadien bakalami ke jing ya ki syabar jong ka parlimen ban persya ya gani karai. Ubrio upala siap pen mensau jur ya arngut gidkhot jongga National Guard dari United States hajan ke White House udai ubajua trailang bat kisipai jongga Amerika menba kadang yakun ya ketama hakari Afghanistan. Ka CIA kala pensisya ba u Ramanullah Lakanwal uba la arp kandai snem karta udai nongsong snong kari Afghanistan ubala trei bat ka military unit jong kari Amerika. Ka United Arab Emirates kalapan senge ban ai visa ya ki nongsong snong jong kari Pakistan la pentip ka Interior Ministry ha Islamabad halor ka nongrim baki don kti halor ki kam runar Rusia. U Field Marshal Asim Munir ulapan scam ya ka kerdan jong u kum ubrio ubadon bortam hakari Pakistan hadien ba ulalong u Chief of Defence Forces hapo ka 27th Constitutional Amendment hakabakari kala nangjan satang katto kat ni ban hap hapo ka jingsen siar jong sipai. Ka Awami League Party jong kari Bangladesh kala penrem jur halor ke jingkeno persya ya ke Menteri Rang Ba'du Barim ka Sheikh Hasina bat ya ki bahiyeng hasem baki don kti haga kam bamsap bat ongru bakani ke jingkeno kalong ke jingtmu ban penjak buram yaki. Kita gelong kimat-kimat kublai.